Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya ka Jinghikai ban Suhjaiñ kum ki sapti phong lane ki weiru ka prelat ki brio badan sap ban im Kamai jakpo lapidang Sdang ni pidan kat tu kat ni ki jingtebet kamper badi kong Mynta syndrome pinsanang ban tho tikna yeki Jaiñ ban ot lane ban khap bat ban su hak bebon rokam kani ki shlam hikai Suhjaiñ ke dan halomoba hak bangin laban yo i ki Khynnah ki biyo Jinghikai ban su yeki lai phu dai lai phu rokam bat ban se ka sap ka phong jongki kani ka dege Jinghikai ban ru banai bat ondala dab lot baro kini ki Khynnah ki yo pediang ki sernot bat nang ni chakmat ki la ban beteng ki Jinghikai ki bakham shalor lani ki la ru ban su hi ki Jaiñ phong Jaiñ sop singkli ter khnam ban yo jingtebet sho ke Jinghikai ke bathamai kan Sdang no shan kumta tada pidan jingmut bat pisngotan ban Suhjaiñ pilaban wan shaga jaka hikai jingkong Mynta syndrome lani phone how no number pra khandai nyo saw ndulai ar nyo ndru pra te ningkong do ngai ngo yo ban ublei ban jong te ubla ayang kasap hadu kan ne ba ngam poi perkhat yal de mo te ningkong email ibla ajing kersan yang ani yang te kan ni kam bang Sdang na do aja khat pra te ngadang Sdang tang de ki baret cha kum to ngam pat poi mudur bang long nang Suhjaiñ kum to te Sdang jadi baret de ki Jaiñ sing thia de ki Jaiñ bajat ba pe kum to te ngaya kisgi ki por te Sdang ban thit ikor i baret cha te ngasanang ban sanang shu ban Suhjaiñ te ajar khat khandai te ikot itai parlok ban Suhjaiñ lang hak taka jaka te ba ngile nang lang hak ta ngile triam ngile kham yasmutanat yang ta te ajar po ngaseng no lakajong kadukan ibaret te lingbana itu idukan ibaret bang seng Sdang baret nanang sengu thu baka kam jong akasang kiyo suki te adukan mentau akala du mentau snem bala nang ya ki por snem to te ngadon ka jingmut ki pre kabangan ai jing rap de se ki we pat ki Khynnah long ngadon ka jing thrang kum kata do ajar phogum tung la Sdang ban seng tu dukan baret te akala ya ki por sing ka Sdang so ka snem ka Sdang so ka to ka klam covid kum tu te ngayo be ban su na mar ka de hasnong te ngiara hayeng ki kam ki jam itu lingba ki jing yo na ka DCIC ka bang yo ban su mas ya ki pat ba te lingba nang tu te ngisen nang lang ban Sdang banya Suhjaiñ hayeng asem kum tu shipara te shibahayeng kum tu te ningkong do te ni sngo dang Sdang ningkong te ngam pat poi perkhat bangan yo Khynnah kan ne te dang ningkong te ngadang mut bangan yo chatang ar lai ngut aklam poi perkhat pe long masin Sdang long la yo kambon wa Khynnah te so tanat so komen yala diru ba bangala yo ban kumbanga kwa kumbanga thrang mo bangan ai Jinghikai yeki bakla urlang sha te ke jing thrang jongan adu man sha te banga kwa bangan la ban ai certificate ki Khynnah te lingba ka jing let jonga joka jing sha khot na po DCIC ba jonki fashion designer ki to jonka free training te lingba ka interview jonka to nga sha khon nga sayo ki to ki number odiam number nga sala ban le certificate ye Japang ki Khynnah te kalong ka ba sungtanat nomor ngayo ki Khynnah ki bakam start ki bakam pro ajabiang te nganda hikai tang season hikai arsen hikai rulong ki kloi ban bat ye gum to te ngaklam poi perkhat watang riu banai makanang la hikai ki kila la ban su ki dress la dia do ka to ki phong man taksi te Japang kini ki Khynnah ru PUE mena kum to pa baki wan sim ya ki certificate jongki ki to ki sapti baro baki phong ma ki te ki de ki baki su hi kumanga te bangala hikai ki te ngasngo dan jingkermen ki bakin namar baki thrang ma ki ru ma bakin long kumbalong manga ki kwa ki ong ba mis ngakwa banang hadu kumbanang manga teng ong persang ye trai ba long ngaru nganyarap yaki ngakloi banyarap yaki te kaweru lada kidan kata kamen sim ka jingthrang naladi te kin poi cha kathong banlong hadu tauput banlong kumbalong mangima ban nang ban Suhjaiñ ai hoi long bakin le ki design ki ba pher haka jing sem jonga te
ngam kidon ha kipor kidon ha kapor ka ba kiyat yo bha kidon ha kipor ki ba khamduna long ngam nang batai long danang than batai te kidon le kipor kakam Suhjaiñ kalong kala sibun bha ban ai kam ai jam ya ki Khynnah khamtam kibam yo le school syo kibam yo le class syo kiba drop off ki school im to kiyo jaman toy sibun nakani kam Suhjaiñ namar kam dadan kam ka jingnang jing start kani ka we kade no tang na ka jing start na la de bat ka jing ai bo jong ban jong te ai ka sap ka phong mai ki yangi ki breu adangi la don ha kani ka kam adangi smutanat long ka urlong bete adangi thmu long ta ngarong adon terus nadu Sdang em ngam tang wan sa yung breu te nang kong asya dua yu blei ba pli kalat mo ngasdang wan nang kong shene de bunai khadwei te ngasyong tangam tu bunai basan ngasdang le Trei te ngai ngu shay blei ba ngayo Trei ying ba suthu te nga da mon changa ngam la mo ban parkhat henre ngai dua yu blei kalat i kong changa ken te yarap mo iru i shay bo chinwai i duai te mulong blei kalat ha ki ve pat ki perlong de ini nei kai chongi te kandu te bat ini kong basonga de si perlong te ni ong yanga ken yong ne pi kong pi kwat training em te nga shay pur mo ta jing thrang ko chonga nga shay phla te ong kini tai i kong chonga yong ne hoi don mo i perlong chonga i ba Suhjaiñ pen hani ha chan te ong nan to misan somha mo man penyo yanga nga don jing thrang mai kata te nang kong hang ta hi ki kendu bata perlok em te i phawan yanga ngawan wi kendu bata mis te lawan nang ta te ngasdang entu benai pasan ken nang la Sdang ngawan mem tu khada baje te wan ngalong sukmen ngai ngo iblei sha ngawan hani om da kabor ko chonga ma blei kalat sha banga shem ha kading ka jing thrang ko chonga ngayo i ban ngasu thu mentang la anang hadu kan ni om da kabor ko chonga dang Sdang le ngi don kam Jinghikai ban ngasungo she blei nang kong rong i don chikrup ma ni grup chongi longa kemen shisha namar baki kloi te ban yarap iwei hak jing non kam henre misru da kabor ko chonga ngam la mo ban le henre tangi pen mis i kai ngalong shai no ken i kai long stonat ba i kai ba i pe baha mo ba i pen shai be ken ka e ka bangi le kom no bang ni de ban Sdang ro am da kabor ko chongi henre ngai ba blei uyo i shak jing thrang ko chongi mo u ai hai mis ban hikai ba henre ngasungu blei nang kong ba ngayo ngalong hadu kan ni khamtam interest la di ro ngila isu inang te ang kata ken ngai ngo shay misru ilong hikai ba te kata ka bangi de kalawai ko chongi ta ngai ngo i blei ba ngaru ngathrang bangan nang shu mane chikmat bangalong kita kinang Suhjaiñ mo ya kata te ngamdala parkhat henre tapat nangkong ngahapan lon shwe la di em ngahapan le pen bit shu shiki waita namar ngasu thu hang ning long tang jing Sdang henre ngai ni shikmat ngi salang ngi sa nang sangi mo nangkong katai ningkong te ai ngoi blei ba ula ple nga kani galat nti ban yo ban le Suhjaiñ ha ga baning kong te ngam angklemut hera bangan poi hedu neru ngam song banum la re ban su el de ningkong a shem jing e sibun ki jing e ha ka por ba nang persang ningkong ngam so nang ta ban khap ki jan ban thau jan ban le ke ru nang re dai Jinghikai jing mis ba dai jing dan ran kalang jung play nga la ban su e kani ka sapti bang apong mentang ni ru te thong tai ka kor te ngadan ji mei ka barim ba bai penyai na du mei e ji mei te menta nang ya i mei menta sawan sang ada te nang penyai shu tamba shwaban hikai ki wete ngaban pentibit shwan ya la jong ya kata te ngam pala ban ris namar jan le jong shwahi ngaban persang kendia suki te dang lan tibit nang sa persang ban su ikiwe ban ai training nang kiwe kumbalong imis te kum tahi nung kong ngapa Suhjaiñ hai miskin ngapa Suhjaiñ mga syang senran kum tu te i ong nga ba i hikai kan te nga wow ngar ngako anang mansu te ngapa ban Suhjaiñ e ngale kum ko hobi hi janga te menta nung kong ngam nang sui e ranga shu mala mentang lanang bah te stanat king ke Jinghikai jing iru ka ba shai ba nang ta ida batai ru inang te ban batai te shisan batai me ilas tu te menta pat nga kham nang kan ban khap ki jan ban su te kanir nga su hi
Te Mynta ngakot khmat ye itina si thank you. Te Mynta ngakot saya Dulcie Mary Marbanyang. Te Mynta so I tiba shisha kurba. Te Mynta so I Buddha hun lang light thma. Khot saya I lum lang ksya. Te Mynta last ya I new rilda syndrome.